ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hadin ke jing berngem banwa nebu yakidur Jisu lani ginu gi bapun pau yakan nyam Kristan Haga School Sacred Heart Secondary School Marmain ka Joint Action Committee Umden Area kebakentup yakaseng RBYDSO RBYF HYC Hito Amka lembat kasenjuk kirang basnong Marmain Area Mentaga sengi ka arpukandai tarik u rempang arajar arpusau kilalait ban ujor sendan syau DC Garibhoi District u arpit upadaya. Halor ke jing berngem bat ke jing pur state jong ki poster hagi social media lengba ki WhatsApp hagathain. Kalawan ra ke jing sengukia ya ki babun kinong yalam shnong bar ki pait ba. Kamtam ki kimi ki pa ki bapak puli ya ki khon ha Sacred Heart Secondary School Marmain. Kabakta ru ya ke syongsuk syongsain ki pait ba ki baju imsuk barok syikata. Wat laka day kathain kapot bat ka Assam. Day halor kani kanong rim bagi ni ki kanhon mentagas ngi kila lech ban yakendo yo DC bat USP Garibhoi District ban pentik na bagi Rio shit niam kim day ban mi perthai ban pentut. Ya ka syongsuk syongsain jong ki pait ba bat ru bagi bor jong ka an. Ki day ban penlong ka jing tokit bat ban namai lat baka huri hura kan mi hagi no gino ki jaka. Haba keren syakilat pathai kubor ginong yalam ka senjuk kirang ba shnong Marmain area. Kentup yo ba Biren Klein badu ba Bistokan Timung Secretary ka All Meghalaya Karbi Association. Kila ong ba baro sikata ki pait ba hagathain Marmain bat ki wei kisnong kapot ki syongsuk syongsain bat gani gadai kasin ba nengkong ba gani ka jingja ka wanja ha gani kathain. Nakaliang DC Garibhoi District ula kular ban simkia ya gani ka kam ban pha ya ki bor pahara khnang ba ki pait ba ki dei ban syongsuk syongsain kumba julong. Ha ka bayade bat ketuka thang kabede bat ketuka jingja hapo Marmain tena kali yang kajungi akan nekasni ngilawan bu ka jingtho hapo DC kumjur hapo SP office na banta ban monitor ban yarap habede bat ketuka jingja hoi ta kali yang jong ke amkar kidon lang hangne hadin bangilawat nia ya kan jingja kadon sha kata tena ngi kerpat akibar kaan kumjur haka district administration makin siobha ban pej bha habide bat kane ngikwa ya jingsuk kandon kumujulong barbor hapo jengate kathan Marmain area ngim kwa kiwe kin pentut hagi tigi jaka nakaliang jungi ka RBYF bat kiwe kisang kibangi don lang hang action committee ngikwa ba ka jingsuk kandon rangkat hagi tigi jaka bat lada kane ka jing pentut kadang don nakapor sakapor kamut ba nakaliang jungi ngimla mensusngap bat ngikwa ba kajingsuk kendon rangkat hakiti jaka de nakaliang jungi ngai kublei ya DC ula yang ka asuran ka babiang bat ula kular yang ban yarap bat ban pha ki police personal ban investigate habide bat kene kam bat ula kular ban pha ki police hakiti thai de nakaliang jungi ngin nyite rangkat bat ka district administration nang nasyukmat ngin sapej hakabangin na dun syang don hapen ka jingsuk sungsan kemudian kena ka jingthut te ngikerpat ya ka district administration ro kumba ngilap ya kendo ya i DC Badan Burom jingi bermujur SP bakin ai yang kata kejing harap ka police patrolling kenang banlait na kata kejing mah bat hak nengpor ni nakaliang kaamka nginon kejing singaw kia hadu kata bat nginom ailat hiru ya kum gitu ki beriu ke ba kuat menera ya kejing kelumar hagi sunong kitau hagi melang salang teh hakan ngebor kenturu ya ki kilok ki parau beatre nak kata kejing ba
hakim lang salang bakin ya terilang kenang bakati kakam kejing temu jong kita kirusit niam ki bawan ra kejing kulmar kin muyolat bat ngino mailat hiru dalele na kabenta kejing wara kejing snu ha kanika ribat kejalna kejungi kuman syua tu lengkot habede bat kening jinjia kadon kata ya simlai ka baladap kadon kawe ka jingyalang ka ba kerteng ka ba shot ka ba mela ban khot lengkot ka dei ka ketifa lani Karbi Traditional Faith Association kata ka jingyalang lani kata ka meeting di Panlong ha Shiliang Assam kabaran ha border Assam Meghalaya Assam te hagabidei bat kanika meeting le sengi kinong shnong jong ka area hi barok ngim tip gimbana ai te kalong ka ba songlong kalong ma hagasi nongkong kala dei ka si ka ba ki kimi pa ki haban sanran ya lagi kon te kita ki kon jong ki don ki kimi pa ki bawan bu school ha secondary school marmai te kai ka ba penlongo kalong ba katkum ngi thu jong i sister thu yang ba kadon kajing ya keren ha kata ka simplai baladap bahkan ba dibtha kadon ka rai jungki bakin sa weng no ka statue jong ka school ka badai ka kadur jong jisu katkum ni thu sister kalong ba hadin RC lai si kin sa ai kajing tho na kaliang kata ka association ne kata ngam datib ha andrai yang lada Kim Weng kamut kinwan da kata kinhun bakin kinweng no ya kata statue jung Jisu kadu Jisu mah habedi bat kene ngiru inat bijing songkya. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center